Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Ha ka politik te mo, ki briew ki kylla ktien bad ki pynkheiñ ïa ka kular. Kham mynshuwa u Bah Ronnie Lyngdoh u la ong ba wat la u don sa tang marwei ruh na ka seng Congress, hynrei un ïaineh beit na ka seng Congress bad un ym phet seng da lei lei ruh. Hynrei mynta pat balei u leit pynïasoh ïalade bad ka NPP bad u la phet noh na ka seng Congress. Ha ka por ba phet seng ki lai ngut ki MLA jong ka seng Congress, kata u Dr. Celestine Lyngdoh, u Bah Charles Marngar bad u Bah Gabriel Wahlang, ban pynïasoh noh sha ka NPP, u Bah Ronnie u la ujor da ka PIL sha Meghalaya High Court, katba mynta pat u Bah Ronnie ïalade ruh u la leit pynïasoh noh sha ka NPP bad u la weng noh ïa ka PIL ba u ujor pyrshah ïa ki lai ngut ki MLA. Bunsien ki briew kiba la rung sha ka politik kim ju neh ha kajuh ka jingmut bad kim ju bat ïa ka kular ïa kaba ki la khlei bad ki ju kylla khongpong ha ki kam tang ban ïoh bor bad ïoh jingmyntoi. Lada ki nongmihkhmat jong ngi ki pynbiang ïa ki skhim bad ki kam pynroi, te ka biang lada ki rung makna ha kano kano ka party ruh. Hynrei lada ki nongmihkhmat jong ngi ki pynduna ïa ki skhim bad ki kam pynroi, ma ngi ki nongthep vote ngi dei ban stad bad ngi dei ban khlep lama noh ïa ki ha ka next election lada ki kam jong ki kim ler.